Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. MDC ka UDP na Tuber constituency East Jaintia Hill District ba Laski Rambai. Ubadairu Deputy Chief Executive Member CM ka Jaintia Hill Autonomous District Council JHADC. Ulong ba ka jengikon ya election MDC ha JHADC House Name Arjar Arpesau kan longbej pedengga UDP bat ke NPP. Uli tu bah haduk menta empat tip haduk kano ka klain KLR babe jong ka seng BPP. Hanrei unsas ngeu tu onda ka seng kalapan bena ya ki kertong. Uli tu bah House Name Arjar kat kendai ka UDP ka job haduk si peungut ki MDC. Hanrei menta kalasa satang henyeungun. Kumta udon jengkermen ba ki laingut ki MDC ka NPP. Ki lawan penpau ba ki kuak banyakun yak election MDC na ka tiket UDP House Name Arjar Arpesau. Syu la penpau bawa la ka NPP kala job saungut ki MLA hakane ki election MLA badang sudep bat yok sensyar biang yak sarkar jela. Hanrei udon jengkermen ba ka UDP kan job khambun ki MDC namar ki laingut ki MLA ka UDP ro ki dangwan phai biang hakane ki election MLA badang sudem. Nalor gane ulai thu ba haka constituency jong u Dr. San Ki Changpung ka ba la deblet penyeso cha kaseng NPP ladon uwei MDC barim ubalawan terwa pat pan tiket na ka UDP bat yakane kinsa bisa da ki unit bat ki distrik. Ula penti bro ba ki don bun ngut ki kertong ki balawan pan tiket na ka UDP ha ki election MDC na JHADC. Namar kata udon gajingkermen ba ki unit kin saji jiki kertong ki pakan sai ban pha sya ke distrik bat ke distrik kan sapa bej sya ke UDP State Election Committee wat law ba Laski Rambai ulakam ba kecing ikon ya ke election MDC ha JHADC kan long ha padeng ke UDP bat NPP hanrei las ngau ba kine atli kiseng kin se tre lang biang ban thau ya ki isi ke bathamai ha JHADC ondalakut ke election namar ke sarkar jela kine atli kiseng kidang peteng kajinget reilang. Na kinyeungut ki MDC ke UDP ki baladon lupa ka UDP menta ka hapan wat ketong thamai hadu RPR ban penyeng hakinik election MDC ka ban selong no how news name Arjar Arpesau.